Kawe kasamla kabasa shabar na kajala kalapan pau ya kejing snow kya kabakrau halo kajing jia sha sho ya kirio pai ba sha penjulor ya kikali asam kabalajar wakasni kabakaseng kasi student union KSU kalapalong ya kejing ya pai ba da ki thuk haringkat kilamayong kata haka khat khandai tarik jomata ubnai kane kasamla kalapan pau ya kejing snow kya kabakrau ha kabakalaong ko khasi jongi phim snothu bakidon ki brio ki basa shabar jong ka shalong ro bat ngin ong shu kumno ladakine ki brio shane kin wan le he yangi namar ba hashnong la jong ki le komne namar kata sngabat pek ya ko video hadu ka bakot bat sa ai kinia hapok comment section hatu pisngo kumno halor kane ko khasi jungi phim snothu ba kidon ki brio ki badon shabar jong shalong ru ngin ong yu kin mangi kini ki brio shaner ki ron le he engi haba hai shash nong la jong ki le kum ni ki brio shaner ki kli ki smo ba o kalong violence bha ka meghalaya shani sate ni hanga haban try ban dar abjat ban ong em kam de re kadi ki re ki state kam de re ka meghalaya le kalong save bha menta ki le kum ni ki sho klumar ki brio dang ni ngap jare ka ne ke ibakile kinang le shu kidi kini ki bri bang klam don kam don jam kidai nga I'm very sure ru ki bon ha ki bri ki to ki bale drugs ki bale ki la yo lat ki la join lang to karali bakin na kin le kom ni kamod yo ban shu ki bri ki bang tip bang thao ki bri bon asam ki bri manu ru ban pen sneer ki kali ki ru haba om karali am tari ngis ngap jan mentam kinang le shu kom ni takadaw let's raise our voice nimder mana law ban le baki brikin le kumni yanu ru ya ka e ka bamde ni di ban yeng ban ong bakam de le kumni namar baki brio jong la jong nang turu kidan sabar de kile ki brio shani ke ru nimla ban ong e bale namar ki brio la jong kile kumni shani so let's stand our truth and let's stand for what is wrong.